rupa jubili kan sawahari klau. Inchashkor katugan ikikintien, nakakitien kabukut ka jong belay. Kumensim jonga tukur kuyo try, but baro kabahangay kakarteng bukuy jong Kumensim jonga tukur kuyo try, but what glad yakijing le bah jong baro. Baladamen flash na dala kasentur ya ujisu ba ulong try, but menget halaka donut ba ubera padang ujiu, but ugurik. Namar ujiu ulong try halor baro, but kabak kenrei kaspa ya kita baro ki bakot kerpa yu namar unu baro ban khot kerpa ya kakarteng try on penem yu tu blen kerku ya kapupule bat sashko na khtir ka bakhu jang yin pandam khamad uble ki jing tuai ini tuai kukpa jangi yu ba beneng long bakhu ka karteng ka jang me wan ka hima ka jang me long ka man ka jang me ha khndo ka ba beneng kumne patra ni wan bandam rit akslajat ki bakhut bar ki bakentan tam ki jome yak bangiwan man aingu meji sub e yak jingdor kat ka jome lamban ki sngi ki por borok bulina khamta man ki sngi ki bakhrau ka sngi bakerpang ka bakum ki khun ka jome ngiyo ban wan ban kiyo kani ka yeng ka jome trai ban yo ban chakri ban yoro ban pendon buram tan ka kateng ka jome heblai Jing thao ba ro ha per te do I can ya ro lang yu play ki angel neng do shat ku men ka ken do ru do ong amen Kabentah na kaktin jong ble kabangalabu ban longkum kan nongrim ha kabanginya pusan kindiat ha kabakum kani kasngi kadai na ka kitab jong Isaya kalanong kaban riu pau bat kadakot kabakhat nyo kitab Isaya kalanong kaban riu pau bat kadakot kabakhat nyo kikintin ki bang kumni ha ka jaka karnong ngan walam kaksiar bat ha ka jaka unar ngan wanlam ka rupa ha ka jaka ka dingru karnong bat ha ka jaka ki mau unar ngan penlong ya ki menteri jong paru ka jingsuk bat ye ki nong krong jong pa ka hok bat ka khot ka bakat pra ka ongkum ni on om yo sngo shu ya ka jingle bor ha ka ri jong pa
ya ka jing pendu bat ya ka jing penjot hapok ki put jong pha henrei phan khot ya ki kan ro jong pha ka jing pen im bat ya ka kerdop jong pha ka jing ya ro ini dekat ibang ala pulih bat ibang ala batai ya pi ka konteks kindiat hakane ka benta lada anbu iwe ikentin lani kum ka thim jong kani ka dekat ka bangala puli arti ka dekat iwe kentin kum ka phang pedeng jong kata ka phang pedeng jong kani ka dekat kadai kani ka kentin upgrade ban penbha lani ban nang penbha susu na kani ka dekat nginya puson bat na kata kadau na ini dekat nginya puson lightly ki badon ka jingis no bat kani ka phang pedeng upgrade lightly ki bat nginyelet sya ka benta ka beningkong kadai ka update nadu bah ka jingeseng samla kala sedang ya ka mission ka jong ka haus nem ar hajar ngas ngotenat ya ka jing sedang jong pi nga puli kendiat ya ka history ka ba pilaya tho pi sedang na ka lookout committee haki dong jong pi hang ni bat piayat kumta bat nang ta kawi kapor kadon kajing ya keren jong pi ba are nginyelit no kham sabar bat kumtu kum baka tho akestri play selendam banda haba poi helendam pla penlong ye kajing iseng elap bat kum baka paw akestri ka ong ba laingut ki mensim ki kodor ki la kala ka pamut bat play yo jing tip i kita bat nang ta pi ong peleng kadon kajing penki ya kinong yalam jong kajing iseng samla ba peleng i don kam ban tre mission bat kita kajing penki kalau penki ya kajing seng samla jong pi ha kata kapor bana lor bangi lap ngidon kamru ban long serious ya kani kajing lap ka jongi ha ka bangin da bu ya ka mission ha ka ba ngin la ban ai kajing busa ka ba kam ker pangin nang la ban trei janai ya kani ka kam ka jong blei bat sisa na ki ki ba mapi pilas dang pilaya trei mission hang tei hapo lendam bat nang ta kiwe ki mission ki ba pilaya trei ki ba buat mentang asung tu pidon hapo kalwe ka am jok mission project nang ta pat hapo marngar ta syabahoi kini ki barok ngisngo ban aingu yo blei na ka benta kini ki jingalam ki ba pla ki ba blei ulayalam ya pi bat kat ba ka jing trei mission kadang long ka benta jong ka jing syakri blei ka jongi ngan ong ya pi baka balang ka jongi kadang im bat kadang yat sepelang bat nga aingu yu blei na ka benta jong ka jing trei jong pi ka ba ma pi kum ka jing seng samla pila shim bat ba pila ya trailing ba jong kini kisnem bat menta arpusan teli kisnem kila ya bat habangi ya keren ya ka mission arpusan snem menswa kinong yalam jongi kiyo iya ka mission kumtu dan kam ban trei bat kumta kadang kajing sremen sim jongki bat kum ta kilai trei bat mentangi indah habangi don kum ni ha kan snem pada mentangi celebrate arpusan snem ngi hapan keliru kajing kelil di kamut ayun aga benta jongi ha kan snem ka ba mentala ni ha kan spa snem ka ba menta ban trei mission kum no pada ke pat kajing sremen sim jongi ke kajing yo i jongi kadang koi kapor kapag kinong yalam jongi kiyo ikum tu henry ka jingkeli kalong yangi pat kibaha kani ka present pi kalong ban celebrate ya ka pas glory kadi ka wehi te henry pada ban pet sakmat pat kadi ka bakam don kam ka bakam kong san bangin pet sakmat bat na kata kadaw ngi update iladi ngi im haka pertai ka bakella bat kini kijing kela kiwan ra ya kijing ki bangi ham banyak kun kum kajing seng samla kajing trai mission jong pi minta kala kenjo saka arpusan snem ngatrai kalong ka biang bahaban update yeladi ban sngotu ya kijing ngakren haka konteks jong ki kena samla ka jiseng samla ban sngotu ya kajing jong ki samla ban yo ya kijing jong ka imlang sa lang jongi hakini kisngi kamtam hakabe day bat ka jing im jong ki khon samla jong ka balang jongi bat ka imlang sa lang jongi ban syakri ban trai mission hakini kisngi nganget kalapher nakaba ngie trai arpusan snem menswa
kan don ka jing per kin don ki ki bangi habban bishar ban pej ki parlok samla bat ki para bangej bi iej baro kajing don brio hakni ka jela Meghalaya jongi ka don la kumnu ru kumbal lai pulai point ar pu kundai lak ai bat kumba nyopo 100% ai nakani ka jing don brio baro ki dei ki bahapo ka lai po sa snem ka kerta haba pej ya ka jing bun ki samla bat kani ka pen i ya ka jing bun jong ki samla bat haba pej ya ka jing bun ki samla ha ka jela habangi sipej ya kata ka statistik bat habangi pej ya ka jing bun jong ki samla ka idon jingkermen bah bakalaway jong ka balang lani ka idon jingkermen ti kalaway jong ka balang bat ya ka emlang salang bat ya ka ri bat ka jat ben rew hi baro ka way habang ipet ya kini kidak jingken ya ka statistik ki khon jongi ki khon samla jongi kidai ka jingken show ka bakor bah ha kidai ki treasure ki bakor bah bat kini kidai kalaway jong ka jing em ka jong kalaway jong ka balang ka jongi ka emlang salang jongi bat kari ba kajat ben rewi henrai ki don ki ba ong ru ba ki samla kim dai tang kalawai ki dai ka menta jong ka balang jong ka emlang salang bat jong ka ri bat kajat ben rewi ha ki khon samla ki dai kalawai ti henrai om tang ba ki dai kalawai henrai ki dai ru ka menta jong ka balang ka emlang salang bat ka jat ben rewi barok kawai ka spa ba jong ka balang ka emlang salang ba kajat ben rewi barok kawai ki dai ki khon samla kum ta kani ka kenhun samla ka represent ya ka jingkermen na ka benta ka laway jongi bat lada kidang don ki samla ha ka balang ka jongi lada pidang yu i kini ki hap ki berit ki badon hap pedeng jongi tongan sedang kumni ladang yu i begini ki hap ki berit kidang don kumni ha ka ying ka jong blai baladang i bagi kon samla kidang don ha kini ka ying ka jong blai ka mod the future is bright kadang don ka jingkermen parlok samla pi represent ya ka population ka ba idon jingkermen tang bahan rei ka tsunami ka bawan pade ka atak pada hisamla kadang ka tsunami ka ba jur bha ha ka ba kawan ka rong ya ki khon samla jongi bat ki ja lentingim yo i she e ki don pi ha ba pi pet yo i ba kane ka represent ya ka population ka ba wan ra jingkermen tang ba ha ka wi la da pimpet bha re pin yo i ru ba ki kini ki ba ja kloi ja na ut kadai kani ka kenhun jong ki samla kabah jak loy kini ki samla jong i kidon hakata ka transition period kidon hakata na ka ingin ong ki samlan kidon nakata tin na ka jinglong kena sya ka jinglong samla kani ka jing kapor samla kadai kapor hakaba na kini ki khun samla ki i no ya ka jing kmi jong ki me ki pa kim don kam kim sania suban na kam ta ki kat tu kat nin kala dei kapor hakaba kila persyang ban imhi te daladi don nem ki kon samla mene ki bon jing seng mene step ki basha ban mi na yeng ki le shi me ban ong me pen sat snyu enga ngam tharai ra namar phila don hi lau jong hairstyle lu ba compare maap su iki ki me ki pa long kala dei ka por ka bangila sang ban tik cha che ka jing em ka jungi ka dei ka ne ka kan hon samla ka ba ki khon samla jungi ki persyang ban wat yela di ki dei ki persyang ban so thu ya ka identity ka jong ki bat namar kata haba ngi kren ya kani ka population kadai kani ka kanhun ka basak ta bha ha kini kisngi kum arpusan snem shwa ki samla kini kisngi ki im ha ka perthai ka ba kalan bha long kompleks ba menta ka ba than bat ka ba jerwat namar ka globalization bat ka jingkiu step jong ki technology ki kor ki bor jong kani ka juk ka ba menta tang ka jingkiu jong ki mass media henrei menta ngi im ha ka juk jong ka hajabing jong pingatip social media ngim ha ka juk jong ka social media ki im ha ka jingkala ka yo ka hat ha ka rukom trei rukom kata ngim ha kata ka ngiong ka changing global economy barung yo i ya ka jingken rei jong ki jing snew la ka long ha ka rukom jong ka addiction kum ka kiat ki drugs bat kiwe ki bawan hier thamai ki khun samla ki don shibun ki weiru ki samla ki ba khuslai ki baling a ki ba pisa ki bangat ha ka depression ki ba shakta bah ha ka ne ka jingkala jong ka ne ka juk ki dei ki samla young people are more at risk ni update te le de ni pet ni update kumno ngi pet ya ka ne ka generation jong ngi pet ya ka ne ka juk pi la da pi kwa ban sungu thu ya ka juk pi kwa ban su thu ngi im ha ka juk ka ba kumno
ki restart ki ong pet ki samla namar ba ki samla ki dei kita ki trendsetter ki ba kedo hakajuk ka ba kumnu ngi im ban nga trai pinya menjur ban nga ba arbusan snem menswa katu ko bangi im bangi kalai pher bat kane ka ba menta haka ba kini ki khon samla ki im Kublesibun pastor namtakani ka kubor ka ba koridor ka pilai preng jongi ka ba kren sapang ba kumno bangin nang yoi ya ka jinon kam ba ban pniat saprang ya ka kam mission kat kum ka jingdawa jokapor ka balong sia ka jing ai men siem yangi kum ka jing sek samla ka ban trei ya ka kam mission ublen kurku yepi ba ka ye ka sem jong pi hi baro ka wei ba no IP ka met ka ba kot ba khia ba pinang la ban syakri yu halak jong kabalang pat syaka ka ublei upanan kami pi ublei un kurku pi ublei un kurku yang ilang baro ki ba ngap pat syakko de ketin khut ublei pat ki nang simta baro ai bangin mi nang ni ngin mi ringkat ki jing kurku jong u ila poi syaka benta ban penwai no yang jing syakri jong ka jing wai ka ba ars pa lai po Chi pai jong u Giêsu renti baro lang ha bariu katuroi yang entur syapran Chris u kapten jongi u badon bortam Shaka jing job ti yao yangi unyalam lakat makanang jur lele wat kenran shanya tang hu Giêsu deima u bashan Ngiango ime au blei habangi yo kumni ban le kmen ya kajing alam kajome ya kajing sing samla ki arbu sansnem ki bala le no jong kajing mission jongka nyango yeme able na marka khubor ka bo sakri jome lo wanra ka bapen ilenti kumno ban krei ka mission pat hakine ki jishi ki ba mantla yalam yala ka jong kajing sing samla bari ka balang hi barok huwe baling ba ki sakri ki ba koridor ki jome ken nangla ban penroi ya ke commission da ke bayarap ban penyo yau Giêsu ha ke jing im jong ki men sim ki bakodor pelai jing nang ni kan ran da ke jing kurku ki bagen sai ki jome ha ke bawai no to ai ba ke jing ai eu Giêsu Christ bo trai ke jing e ba u bleu pa na bom ju khot ke jing slok ke jing pensai bor men sim bakhot ke nya long ring kat lembat ke jing seng samla barok ko wei kini long rengkat bat ngi barok ki badon ha kini ki jing seng lem baru pai riung nget keleng ke perthai mentla bat sedo ki bom ju kodru amen